Sakajing em buat lengkara pat kumjo wat hadu bangin nut ban sim ya kajing em jogi mensim ke ban lui lui kini kisngi ke bamenta kilong kisngi ke bangi pule man kapor ya ki kubor jong kini ki jingjia jong ki yap ki em ki bam don jing map shu wat iki riu kan thai don jing map shu wat iki kelong ya ki kena kay ka banang sujia lang tor ka ba ben par nyang kriat yang ibaro bar ki ba kum kini ki jur hadu kata-kata ka weiru nagi pop ki ba kham jur apdeng jongi wat langi lalong ki ba gai mangim don shu kata ka jing sau kit kli akmat jong ublai bat akmat jong kabala ngim don shu ka jing sau kit kli akmat jong ublai bat akmat jong kabalang ru langi long ki khot jong kabalang langi long ki khon ki jong ublai kaba mi nang ta ka long bangilong ineffective ngilong ki bom larkam ha ka jing em ka jongi bat lei ban ong ha ka ta ka jing sakhi ka jongi ya ka tin ka jogu blei saki wei pat arwing nga don ban pen kan mau ya ka di ka jing shisha kawa kren ya ka di ka jinglong jongi ka di ka por kawala tho aka shithi siki kalatia kala nong kabasan ka di khot khat kandai ar puwai manta ki jing le jong ka do kilong ki ba pau ki ba long ka ba klem ka jing bom khoj ka ba le nuti ka ba klem ka jing bom khoj bat ka ba le nuti ka jing mane blai thau ka jing ai soj ka jing ya shon ka jing ya nia ki jing pi hon ki jing pi tar ki jing ya pat ki jing ya khlap ki jing ya pat niam ka jong ublai ubli graham wong kumni haba ukren sapang ni ka pop jong kado gajogi wang ada filong utau banget au kres pinlong ubarung syakatma namar kijing kwa brai jong kado kijing shonjur lani ki influence jong ni ka partai bat ubaman kini let ma ya ka jingem kristan ka jongpi kado kani let ma ya ka mensim bat ka mensim kani let ma ya ka do bat kan don lenter ka jingele hapdeng ka do bat ka mensim ba ka por ka ba kerpang ka ba pipin yo ya kata ka jingsuk ka ba janai kalong tang lada pipi IT teli telan bar pi pendam yalade how kres haman la ka wei pa ka wei ka benta in every phase of your life haman ka wei pa ka wei ka benta jo ka jing em ka jong pi bon ki breu ki kwa bandon ka wei ka kejat ha ka perthei bat ka wei ka kejat aka hima ka jong belai bat kalong kumba bong ang yaki artli ki kijat ka wei sa kata ka liang juga kenro bat ka wei sa bar juga kenro ang ubali geraham bat pinom syam jing suk ka jing im ka bakum kata la sa tai sa siliang ka kenro lane sa di sa siliang ka kenro kibriu ki baberkat bakin di lut yaki ki babang juga pertai kinom hun lano lanoro kani kalong ka jing sisya bon sin yung enjoy bat kani ka pertai ring isu jot kai penban la ka jong ka jing em